ka Dr. Amprin Lingdo nang thawan kan National People Party NPP na East Shillong ka badai ka menteri ha ka sarkar MDA2 haba pan jingkan tho naka halor ka jingkran ba kilong kami kindon menta ha ka sinsar khadar snong kalong ba kamdon ka jingkhonyo ya kani lada pentre kamru Henry haban penne ya ka riti rustur kalong ba kilong kami kidon lak benta ha ka imlang salang kum ha ka sinsar sanhima ka jingdon benta ha ki Village Employment Council VEC ha ki snong ba per na lor ki wepan Kalapan pau baka jingmanjur ya ka Women Reservation Bill kanang ay min sim shishu ikilong kami banya simanta ha kasan hima. Kajinglong kajingman jungi ukun kasi kara kalong kajingman compare na kiway. Hakachikpet jong kilong chua man chua kumbang ayo i mga. Kalong ba ya kalong kami labo benta hakikat tu kat ni teli ki kendon haka imlang salang. Kapaning kong ka kendon kalong bakalong kumi kan lum kan lang ya ka yeng kasen kalong kumi kan penhiar ya ka pateng jong ka jat ka kong la jong bat lat na katahi ka jing yu i ka jonga ha ka senchar khadar jong ki dorbar kilong kumi la snow day na du ki por menshwa ka menor ka batay ni baya kilong kumi hi ha ka kam dorbar Kim Ju Don Bentalang. Kamun pede bakalong kami kam don la ka jong ka ikhtiar ha ka imlang kasaang. Ngini ban burom yiki kendon pentri kam jong ki long suwa ki manchuga. Ki balayu i ya kasngi ubnai suwa ban yu i mapi mangan. Mat lada kilas ngau ibit bahaki kam dorbar. Mat petno kirang ba ngahi simen ngam don kanu ka jingkonyo ndre kam dei pat ban mundur paladam itu ya kilong kami ha ka yeng dorbar kilong kami pat kim don laki jong ki ikhtiar ha ka imang salang tinga ngapet ya ka kum ni ha ka ni ka jing telun kapor ka bangi ong ha ka tin pareng modernization Ladan ki katu kat ni ki linti ki ba ailat lang ye kilong kumi bakin simbenta lang ha ka kam sensar kada. Kam don kanu ka an ka boong ba ye kilong kumi umla banjele election MDC ne MLA ne MP. Klem don bakhang kata. Ki kentay ki la wan man yo benta lang ha kani ka karensan sensar kada. Kabaan. Ha ki VECs ngilap pet balas ngau don kam ban penklan ya ka ikhtiar jong kilong pe na kata kadaw ka sarkar kami kalas ngau dei pato ngin penkam bor susu alor ka terpeng kalong kami bat ha ka kam shimti kum ki secretary ay ya kilong kami bakin shim benta kum ki secretary jong ki VEC ti kataru ka dei ka wei ka jing penkam bor ka patamay ban ailat ya kilong kami ru bakin ya don bentalang haka sensar khadar la ka sensar khadar haka jela ne ha ki kam ki jam ki bapen re kam da ki block office la ne da kita ki VECs ki badon haki chaka keleng sodong ke jela Meghalaya pinda pen ka kam nok maru hapdeng ki garu ka nok ma barbor ke dei kalong kmi Henry namar bakalong kmi kum ki kenthei hi baro satlak perthei Ngi don kam ban pet ya ka yeng kasem ngi don kam ban khai ki khon ki khti ban penhe ban san ki khon ki khti ngi hap shet ngi hap ti ha yeng gi le yo ngi le han le se kata ka de ka wei na ki te ki dau ba ki long shua man shua ki ong ai ya ka kan thei bakan long kan nong penya jong ka yeng kasem la jong ai no ya ki rang ba ki bakham kluit kapor bakin shimti ya ka kam jong ka jing penya jong ka dorba ngasimet ngam don problem ni kata ngi burom Henry pinda yo i ha ka ne ka jing tenlun jong ka por ki babon ki dorbar hasor ki sha ya ki long ko meru ban thebon ban jet ikiti ki lang basnong joki kam rang basnong ka de ka kam ka ba shimha ya ka por jong ki nong song kajing hap ki si teng mi si teng senya kajing hap mi madan habudon kajing klumar hakidong kisnong kapen poi ya kilong kami haka khep ka ba
Pat bon kilong kami, Kim Don kapor ke semoy, ban IT ya kata, ban nyerap ban penbet ikini ki jingja ha ki dong kisnong ha bakija. Te ngahi simen ngam don keno ke jingkonyo, nga kermen kiwi ru kilong kami ki babon hi Kim Don jingkonyo. Pi kwa join ni ke politics, PUE hi ha ki political parties hite, PUE ha ka electoral roll ru, ki babon ki electoral roll bon kilong kami. Ka population jungi ka bon kilong kami. Ngila biang ya kata ka jing sang. Ya ka jing kamti ya kata ka influence ngangam ong ka power. Ka influence jung kilong kami. Ka jingla jung kilong kami ban penyerap ban sandur. Sandur influence. Tinga ngas ngau ka tak la biang. Ringa ngong ngimdei ban kata. Ya ka custom. Ka jinglong ka jingman ukasi nadu kapor hendai. Kadi ka custom. Kidon ru kilong pa ki boong bay ya ka nong kenti kikmi pa ailang ye ginang ba. Ti kumba pidon ha ka ni ka debate ki kentei ki boong ailang yengi pindan ru hang ni kirang ba ki boong ayangi ka ni. Tin re kumba kalong hi kaan kalong kaan. Ru kumpanyat kalong ru kumpanyat. Ban ngasimen ngadon la ka jong ka burong. Bat lada pikeli nga kum kay mali hato kasnong ka jukot lem ne em yang nga habadon kanu ka jingdon kam tinga nga suong biji piki khot ka judai ne em ka rukom ya ka MLA ba ka dai banlong member permanent member jong ka dorbar pelun jungi ngong don kam yang nga banlong member permanent tu lada kidon kam kisnong tiki kmi i siki MLA bat nga ngas ngo ka jingtre jong nga kum kalong kumi kam pnya peri yang nga ne girang ba ngai ladi ngadi kalong kami kapapin ong kesi bajeru hake pin ong nya mochari van runganya pi ong le kanu kakam chung kirang ba ngable namar ngala simti ya kakam ram kaba pelong rang ba yang ti ngimdei bandan kum kani ka confusion ba ngakermen ba pen khamti mentai ka 33% reservation ye kilong kami ngapen 2028-29 kat lada kawan kata ke election atharai pin sadon long kumi palat iki arpungut ngamtip ko constituency junga kan long reserve ne ngamtip ko constituency kong santa ka long reserve ne ngamtip ko constituency kong miani ka long reserve ne lada ngi laingut ngi miadon ka reserve constituency kamut pindon arhu laingut ki kentai tingas ngau kan bha kadon la ka jong ko positive let's say ka surjong kilong kami las ngudon kam hakari borok away ngi priang ye kani pen kre mo pi kilong kami ban yami madan ban yele election ban pet hato kilong kami kila ne em ban ai ye ka sinshar khadar ka babit ka babiang ka bakhot ka suba ka ba compare na ki por balalet ngin pen kre. Andy, your wife has been sitting there. She has been ready for a while now. Go for the test. I'm already watching the test, Mom. Son, it is important to take this test at the earliest. Mom, why do we need to rush? What will happen even if we're late to take the test? Look, son. You see, that is why it is important to reach on time. Go. Within the first 3 months of pregnancy, it is important for the mother to get tested for HIV in order to prevent the baby from getting infected with HIV, so that the mother and the baby can live a healthy and long life. Earlier the checkup. Healthy life confirmed. Get yourself tested for HIV during your first pregnancy checkup.